Pointing others to the eternal road. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ngin nang ka jingkitbok kaba jam sha U Jisu jong ngi napoh mynta. Haleluya. Ngi pdiang sngewbha ïa phi lang baroh sa shisien pat sha ka Kids Praise. Ban ngi ainguh ïa U Trai shisha ba ngi lah ban ïalehkmen lang lem bad kine ki hep kiba rit. Ngi snoh kti lang ha ka por da ka jingkmen, ngi snoh kti lang ha ka por mynta da ka mynsiem ba sngewnguh. Katno ngut ba sngewtynnat ban rwai ïa U Jisu? Katno ngut kiba kmen mynta? Katno ngut kiba sngewsih ruh mynta? Katno ngut kiba wan da ka ong ba nga shu wan la ka wan bam shi ba nga ba ta ai ni ma mi le ba bun bo ba ïa nga wan sha Kids Praise, katno ngut ba long kumta? Wow, ym don. Katno ngut ba ong, wow, nga shu bang leit bha Kids. Nga shu bang bha leit sha Kids. Very good. To. Phi kmen baroh? Phi nang ban rwai? U Blei la ai ma ngi thylliej ban rwai? U ai ma ngi ka sur ban rwai? U ai ma ngi ka bor ban rwai? Let's go! Ngin ong lang. If we happy and we know we clap our hands. If we happy and we know we clap our hands. If we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know. Hey, once more. If we happy and we know we clap our hands. Strong. If we happy and we know we clap our hands. Oh, if we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know. Now twist. If we happy and we know we go and twist. If we happy and we know we twist around. And everybody just twist and twist and twist and twist and twist and twist and twist. If we happy and we know we twist around. Let's go and twist and twist, twist, twist. Go, go, go. Twist, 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 twist. Let's go and twist, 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 twist. And let's twist and twist and twist. And let's twist and twist and twist and twist around. If we happy, if we happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. If we happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. If we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. Oh, if we happy and we know, say amen. If we happy and we know, we say amen. Oh, if we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know, we say amen. If we happy and we know, let's go and walk and walk and walk and walk and walk. And walk and walk and walk and walk and walk. Let's go and walk and walk and walk. And walk and walk and walk. Let's go and walk and walk and walk and walk around. If we happy and we know, we show to the world the smiling face that we have, that Jesus gave us. We smile and say, what? One, two, one, two, three. Ah, ha. Baroh, baroh. Let's go and say it. Ah, ha, ha. Oh, ah, ha, ha, ha. Ah, ha, ha. Hey! And if we happy and we know, we jump, jump, jump. If we happy and we know, we go and jump. One, two, three, let's go. And jump, jump, jump. Higher. And jump, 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 jump. And jump, and jump. Higher. And jump, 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 and jump, and jump, and jump, and jump. Let's go and jump, and jump, and jump, and jump. Higher. Let's go. If we happy and we know we shake others' hand. Ngi khublei kti ngi ong, praise the Lord. Hey, if we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know we say, praise the Lord, hallelujah. And if we happy and we know we dance and dance and dance and dance. And if we happy and we know we dance and dance and dance and dance. And if we happy and we know and we really, and we really, and we really, oh, if we happy and we know we dance and dance. Come on, kids, are you ready to dance? If we happy and we know pynkhih syngkai. If we happy and we know pynkhih syngkai. Baroh kiba don hangne mynta kin leit ban ïaroh ïa U Trai. Ngin ïaroh da kaba pynkhih syngkai. Baroh ngin ïa pynkhih la ki syngkai ha kane ka por mynta. Ngin ïa pynkhih la ki syngkai ha kane ka por mynta. Ngin ïa pynkhih la ki syngkai. Ngi kmen shisha mynta. Bad ngi pynkhih ki syngkai ngin ïaroh ïa U Trai. Lada ngi kmen mynta ngin ong ïaroh ïa U Trai. Lada ngi kmen shisha mynta ïaroh ïa U Trai. Baroh da ka sur ba jam ngin ong. Bad katba lah ngin pynbna ngin ong kumno, nga kwah ban ïohsngew phin ong kumno. Pynbun nadien jong nga phin ong ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Oh, ïaroh ïa U Trai. Jam jam ngin ong. Say, say, ïaroh ïa U Trai. Let's go, ïaroh ïa U Trai. Katba lah ïaroh ïa U Trai. Sa shisien ngin ong. Lada ngi kmen mynta ngin ong kumno? Lada phi kmen shisha mynta phin ai ka burom ïa U Trai ngin ong kumno? Namar ngi im na ka bynta jong no? Te ka daw ngi hap ban ong kumno? Ïaroh ïa U Trai, hallelujah. Ngin ai ka jingkyntiew ïa U Trai, amen. Hapoh dohnud, hapoh dohnud, rung hapoh dohnud, Trai Jisu, rung noh mynta, nga khot shisha. Rung hapoh dohnud Trai Jisu. Ngin khapbrip khmat ka por mynta ngin khot ïa U Jisu ngin ong lang. Hapoh dohnud, hapoh dohnud, rung hapoh dohnud Trai Jisu. Rung noh mynta, nga khot shisha. Rung hapoh dohnud Trai Jisu. Hangne nga wan ban mane, hangne nga wan ban dem sngiem, hangne nga wan ban ong U Blei jong nga. Me long uba bhabriew, me long uba, me long uba dei hok, me long uba, me long uba phylla, me long uba phylla. Tam ïa nga hangne nga wan ban mane, ngin ong jam. Hangne nga wan ban mane, hangne nga wan ban dem sngiem, hangne nga wan ban ong U Blei jong nga. Me long uba bhabriew, me long uba dei hok, me long uba phylla. Tam ïa nga. Ngin ong lang, ngam lah shemphang. Ngam lah shemphang. Katno me shah, katno me, namar ki pop, namar ki Ba ha loading pynah. Ha loading. Ngin ong lang ngam lah shemphang. Ngam lah shemphang kano me sha. Kano me namar ki pop. Namar ki pop. Ha loading pynah. Ngin ong, here I am to worship. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether, you're altogether lovely, altogether worthy, and altogether wonderful to me. Here I am to worship. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to bow. Here I am to say that you're my God. You're altogether, you're altogether lovely, and altogether worthy, and altogether wonderful to me. Altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Trai, nga wan ainguh ïa me Jisu lem bad kine ki khep ki barit kein Trai. Ngi lah kein Trai ban shakri ïa me kein Trai, ngi ainguh ïa me Trai Jisu. Ba sha kein Trai ruh ban khynnah mynta kein Trai ngi la ithuh ïa me kein Trai. Ki la tip ïa me kein Trai Jisu. Bad sha kein Trai ki wan kein Trai ban snoh ktien ka por mynta kane ka jaka ban shakri ïa me kein Trai. Ngi ainguh, ngi ai ka burom sha me kein Trai. Me long U Blei ba dei hok ban ïoh jingïaroh. Me long U Blei ba khraw kein Trai. Me long U Blei kein Trai Jisu Trai. Ban ïoh ka burom baroh kein Trai na ngi. Lem bad kine ki khep ki barit baroh kein Trai ngi snoh kti lang. Bad baroh ki khep ki barit kin ong lang, ngi ai sha me ka burom. Ngi ai sha me ka burom. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Haleluya. Ngin ai ka jingkyrkhu na ka por sha Trai Jisu. Amen. Story time. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai ki hep baroh ha kane ka por ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Kids Zo Praise. Ba ngi ngeit ha kane ka sngi ruh phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ngi la kloi ban shah shkor ktien ka jong U Blei. Amen. Amen. Te ngin ai jingthapti ïa U Trai Jisu ha kane ka por. Ba dei U Blei, U Trai jong ngi uba la pynlah ïa ngi ba ngin don ryngkat biang bad phi ki khynnah baroh ha kane ka por ban shah shkor na ka ktien ka jong U Trai. Ban ïa sngap kaei don ïa ka ban puson ha ka jingim ka jong ngi lyngba ka ktien ka jong U Blei. Barabor em bun sien ngi la ju ïohsngew beit shaphang U Jisu ba u long uba kumno U Jisu? Jisu u long ba kumno? Jisu u long uba bha. Nangta U Jisu u long uba ba leh ki kam ba, u long uba hok. Yes. U Blei u long ruh ba dap da kaei? Jingisynei, very good. Nangta u don ruh kaei namar jong ngi? Very good. Ba ngi don kata ka jingainguh namar ka jong U Blei. Nangta U Jisu u long ruh ba kumno? U long uba khraw, good. Nangta U Blei u leh ruh kaei nga ïohsngew? U map ïa ki pop jong ngi. Good. Ka dei kata ba u map. Ka jingmut hi Jisu dei uwei. Uta uba pynim ïa ngi, uba map ïa ngi na kita ki pop. Em? Nangta U Blei u isih ne u ïeit ïa ngi? U ïeit, ka mut U Blei jong ngi u dei ruh U Blei uba dap da ka jingïeit. Bad bun sien ngi ïohsngew beit shaphang U Jisu u long beit uba bha. Em? Ïa ngi baroh. Bad ngi tip beit shaphang ki jinglong kiba bha suda ki jong U Jisu. Mo kumno ba u isynei, kumno u pynkhiah, kumno u leh bha. Em? U pynim, u bsa. U leh kita kiei kiei kiba bha suda. Pyni beit kumno U Jisu u long uba jemnud, uba lui lui. Ka dei ne ym dei ne? Dei em? Dei em kita baroh? Baroh phi ïa mynjur ba ngi ïohsngew beit shaphang kata. Hynrei ha kane ka sngi em, nga kwah ban ïathuh something different. Kaei kaei kaba kham ïapher, ngim ju kham ïohsngew bha shaphang kane kaba ïadei bad U Jisu. Ba U Jisu em, u dei ruh U Blei uba dom. U long kumno u Jisu? U dei ruh uba dom. Katno ngut phi nud lada don mano mano em ba dom de? Phi nud ban leit ban tur ha khmat? Nud? Nud? Ha? Nud em? Tieng lada ini ba dom em, ini ba dang dom, lada ngan leit pyndik, lada ngan leit kylli jingkylli lei ngan pyndik em, dang jia ïa u, dang dom shuh shuh. Em? Phi ong no, lada leit lei lei, dang shah bom ruh em, shah bom, shah kynjat, shah beh ruh. Ngi ba dang dom hangne, em? Ngim nud ban leit ban kren ïa ki lada ki dom. Namar lada u briew em u dom, teng teng, dei namar kata ka Baibl ka shah ne kam shah ne ngi ban dom? Ka Baibl ka shah ne kam shah ngi ban dom? Ka Baibl ka ong to dom. Ita sngew lyngngoh ba ka Baibl ka shah ngi ban dom. Don ka ktien kaba ong to bitar. Bitar mut aïu? Ban dom. Ha? Baroh ki briew ki dom, em, katno ngut hangne phi ong, oh, nga te mas ngam ju dom, nga am always smiling. Nga te nga shu smile beit, da shah mai, da shah bom ruh em nga smile beit, ong shuh shuh seh nga, shuh shuh ïa nga. Mai shuh ïa nga. Ngi ju long kumta. Em, em. Katno ngut ba ju dom? Katno ngut ju dom? Shait dom em? Dom em teng teng? Shait dom hi em teng teng? Teng teng dom hi. Nga ngeit phi ruh phin ong nga ruh nga ju dom beit. Hynrei ka Baibl ka ong to bitar hynrei wat leh pop. Ka mut ka shah ïa ngi ban dom. Hynrei ngim dei ban leh pop. Kumno ki briew ki leh pop haba dom? Ki leh kumno? Ki timsih. Ka mut kata ka la dei ka pop ne em? Em? Namar ba dom eh. Namar ba bitar teng teng la kum timsih. Bad kata ka pynlong ïa ki ban leh pop. Nangta ki timsih, nangta ki leh aïu lada dom? Ki shoh, ban shoh dei kaba bha ne ba sniew ne? Ba sniew em? Em? Teng teng ha ka jingbitar em, ki briew don lei lei ba la long so serious kata ka jingbitar jong ki haduh ba kin da pynïap. Hynrei ka hukum ka ong kumno? Men ym pynïap. Em? Phi hangne, ba bun sien namar ka jingbitar lane ka jingdom ka pynlong ban leh kumno? Ban leh pop. Hynrei hangne u Jisu, ka ktien ka jong U Blei kam ong ïa ngi ba ngim dei ban bitar. Ka shah em ïa ngi ban bitar? Hynrei bym dei ban leh aïu? Bym dei pat ban leh pop. Mut ngi dei ban dom? Shu buh mynta ïa phi mo? Phi kwah ban pule Baibl te? Lane phi kwah ban duwai? Hynrei ki paralok jong phi wan noh, nang eh balei pule Baibl, kwah leh hok, kwah pule Baibl, kwah duwai, ïa lei lehkai noh. Hangta ngi dei, oh, dei shisha, dei shisha, buh noh to Baibl, mareh noh, lei lehkai noh. Ha? Dei ban leh kumno ha tu ka por? Ha? Hap ban pule Baibl shuwa, very good. Teng teng sngewdom ne em, sngewdom ne em ba ki wan pyndik, shi wan pyndik. Nangta pat em. Teng teng sngewdom em. Sngewdom hi, em. Jaka ban shong, ban ïoh, ban pynlut por bad U Blei, ban duwai, ban pule ka Baibl, pynban la leh kumno? Ki wan ban pyndik, ki wan ban pynwit, em. Bad sngewdom. Dei namar kata, balei nga ong ïa kane ïa phi? Namar nga la ju ïohi ba ha ki ïing jong phi, lehse i mei jong phi dang shong duwai, lane papa jong phi dang shong pule Baibl. Hynrei ki khyllung pat ki leh kumno? Ki leit ban pyndik. Em? Ki leit ban pyndik. Ngim dei ban pyndik haba ki don hapdeng kaei? Ka jingduwai. Ba nga kwah ha kane ka por ban pynphai biang ïa phi sha U Jisu uba kumno? Uba dom. Phi tip mynno U Jisu u la dom? La don ha kawei ka sngi ba U Jisu u leit sha Jerusalem ha kata ka temple. Mano ju leit hapoh temple bad ban leh aïu hapoh temple? Ka temple ka dei ka jaka ba leh kumno? Ban duwai, ban shakri ïa U Blei. Hynrei haba U Jisu u leit hangta ha temple em, hap pule Baibl, hap thoh kito ki dkhot Baibl ban kynmaw, dei, very good. Kynmaw kata mo. Ym dei tang ban shu pule, phi leit skul phi tang shu pule, shi rah tang ki textbook, ym ju rah copy. Shi rah em copy ruh, balei donkam ki copy ban thoh. Haba don exam ngi shu pule ne, ngi pule beit tang ka textbook. Ngi pule lang em kito ki exercise notes ruh. Em, ka mut, very good. Naduh mynta shakhmat, ym dei tang ban shu pule ka Baibl, dei ban thoh ruh ne, dei ban thoh ban kynmaw ban pule. Okay. Te ngin phai biang sha U Jisu u leit haei? U leit ha temple. Ha ka temple ka dei ban leh aïu? Ka dei ka jaka aïu ka temple? Ka jaka haei ba ngi mane ïa U Blei, ngi leh aïu? Ngi duwai. Lane don ka jingpule ïa ka ktien ka jong U Blei, haei ba ngi shong bad sngap. Hynrei balei U Jisu u dom haba u leit shapoh temple? Hapoh temple, jaka ban ïohi ki briew ki ïa shong, ïa duwai, ïa shakri ïa U Blei, kin pule, kin sngap ktien ka jong U Blei, pynban kine ki briew ki bun kam aïu hangto habar? Ki ïa die ïa thied. Nei? Ki ïa die ïa thied. Haei ba ki briew ki lum lang ïa ka ban shakri ïa U Blei, ban duwai, pynban kine ki briew ki bun kam ban leh aïu? Ki klet noh ïa U Blei, ki kynmaw ïa kaei? Ïa ka die ïa thied. Bad hangne U Jisu u la bitar, ka mut u la dom. Bad phi tip haba U Jisu u dom jia aïu? U leh kumno? U leit hangta, bad u leh kumno? Teng teng lada dom palat, ki briew ki leh kumno? Ki lynthaw ne em, ki, balei, balei, kane, kane. Teng teng la dom ïa u briew em, shim da ka tiar, bret da u khiew, kawang ki siang, bret ki juti, ki kot, kawang lut kiei kiei em. Ha? Teng teng dam nud ban shoh ïa utu u briew, leh kumno? Kawang da ki tiar. Em? Ki leh ne em kumta? Bad hangne U Jisu ruh u leh aïu? U leh aïu? U khlem shoh, kynmaw, u khlem shoh ïano ïano. Hynrei u leh kumno? Namar U Jisu balei? Dei namar kata nga ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ym dei ba ong ma nga, ka ktien ka jong U Blei ka ong to bitar hynrei wat leh pop. Namar ki briew haba ki dom eh em, ki leh kumno? Ki leh ban shoh, ban thah, ban kura. Em, kawang noh uwei uwei ïa kita kiba ki dom. Em, bad kata ka dei kaei kaei ba U Blei u khang ïa ngi. Hynrei hangne kaei ka jingmut nga wanrah, kaei ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka ktien kaba ngi pule shaphang U Jisu kaba la thoh ha kine ki gospel mo, Mathaios lynnong ba 21, phin pule hangto la batai shaphang U Jisu ba u rung sha ka temple. Hynrei u la sngew bitar ïa kine ki nongdie nongthied, u kawang lut, u lynthaw lut kita ki tiar ki tar ba u ong, phi tip kaba kongsan bha, ba ngi donkam bha ban shahshkor ïa kane. U Jisu u ong ba ka ïing jong nga yn khot kaei? Ka ïing duwai. Ka ïing jong kaei? Ka ïing jong ka jingduwai. Hynrei pynban kine ki briew ki pynkylla ïa kane ka ïing jingduwai. Ki la pynkylla ïa ka, U Jisu u ong, ka krem ki nongtuh. Pynkylla ïa? Krem ki nongtuh. Mutdur phi U Jisu u ong ba la pynkylla ïa ka krem ki nongtuh. Cave of the thieves. Lada em ki krem, ki krem ki shu long kumno? Ba shai ne ba dum ne? Ba dum ba ïam ki krem. Bad ki nongtuh, ki nongtuh ki ju tuh ba haba shai ne ba dum ne? Ha kaba paw ne ba rieh ne? Em? Namar la ong lypa ba tuh te ïa. Kim nud em ban leh haba shai. Kin leh ba haba dum. Bad namar ka dei la tip lypa ba kane ka dei kam ba bha ne ba sniew ne? Ka dei ne em ka pop? Em? Kawei na ki hukum, ka hukum kaba phra ka ong kumno na ki 10 hukum? Men ym tuh. Ong kumno? Men ym tuh. Mut lada ngi pynkheiñ ïa ka hukum ka dei ka pop ne kam dei ne? Ka dei em? Hangne U Jisu u ong, jaka ba ka ïing jong nga kan long ka ïing jong ka jingduwai, phi pynlong ïa ka ka krem ki nongtuh. U Blei u sah haei? U Blei u kwah ban sah hangno? Very good, hey? U Blei u kwah sah hangno? Ha dohnud jong ngi. Te haei ba U Blei u shong, ngi khot ïa ka kaei? Yes, ngi khot kaei? Ka temple. U Blei u sah haei? Ha temple. Bad ka temple ka jong U Blei ka dei kaei? Dei mano? Very good. Sa shisien ngin ong biang. U Blei u sah haei? Ha? U sah haei? Ha temple. Em? Hynrei ka temple ka dei kaei? Hynrei ka temple ïa U Blei dei kaei? ka dohnud jong ngi. U Blei em um leit ban sah ha ki ïing mane, mo, ba ong, oh, kane ka dei ka ïing mane. Hynrei U Blei u, ngi ong ka ïing mane, ka ïing mane, la ong lypa peit kine ki kyntien, ïing, ïing aïu? Ïing mane. Ka mut ha ïing mane mano ba don? Don U Blei. Em? Ha ïing mane don mano? Don U Blei. Bad U Blei u ong ngam mon ban sah ha ka ïing ba la thaw da ki kti u briew. Mano ba shna ki ïing mane? Kti jong no? Kti u briew, em? Ki shna ki mistri, em? Ki kti ki briew, em? Ba shna to ki ïing mane. Kaei kaba ngi ong ïing mane. Hynrei U Blei u ong ka ïing mane jong nga dei kaei? Kata ba la thaw da ki kti jong no, jong briew ne U Blei ne? Blei. Amen. Te kano ka temple ba U Blei u la thaw? Kdew ïa lade. Ong nga, nga dei ka temple U Jisu. Peit, lada ngi ong nga, nga dei ka temple U Jisu, em. Hynrei U Jisu u ong ka ïing jong nga ka dei ban dei ka ïing aïu? Ïing mane. Ïing mane. Em? Kane ka met jong ngi ka dei kaei? Ka ïing mane. Mut ngi duwai, em. Jisu u ong em kumta, kita ki nongdie nongthied, kito ki briew baroh u ong kumno? Jaka ba kan dei ka ïing jingduwai, phi la pynlong kaei? Ka krem jong ki nongtuh. Te kynmaw bha. Lada kane ka met jong ngi ka dei ka ïing jingduwai, em, ka ïing mane ba U Blei u sah, ngim bit, ka long pop ïa ngi lada ngi pynlong ïa kane ka met jong ngi kaei? Kaei? Ka krem jong no? Jong ki nongtuh. Te ngan ym kylli ïa phi, ba ngan ym ong ïa phi rah kti katno ngut ba ju tuh. Ngan ym ong ïa phi rah ki kti katno ngut ju tuh. Hynrei baroh ba ju mlien ne ban tuh. Ha ju ï ne ba don ba tuh. Ki tuh aïu? Tuh doh. Tuh doh. Tuh jingbam. Tuh pisa. Haba la ong lypa tuh, bad ka Baibl ka shah ne kam shah ne ngi ban tuh? Kam shah ban tuh. Ka krem ka long kumno? Ba shai ne ba dum? Ka krem long kumno, ba shai ne ba dum? Ba dum. Haba tuh ki tuh haba rieh ne ba paw? Haba rieh. Ka mut ngi la tip lypa ka dei kaba sniew. Kynmaw, kane ka met ka jong ngi ka dei ka met ka ïing jingduwai ka jong U Blei. Wat pynlong ïa ka ka krem ki nongtuh. Namar U Blei jong ngi dei U Blei jong ka jingshai ne jong ka jingdum? Te lada U Blei jong ngi dei U Blei jong ka jingshai, ka mut ngi ruh ngi hap ban don ha kaei? Ha ka jingshai ne ha kaba dum? Ha ka jingshai. Te lada U Blei u leh beit kiei kiei ha kaba rieh ne u leh ha kaba paw ne? Te ngi ruh ngi dei ban leh kiei kiei ha kaba rieh ne ha kaba paw ne? Ngi hap ban leh beit ha kaba paw. Bad kino kino ki kam kiba bha ki ju jia beit ha kaba rieh ne kaba paw ne? Lada ka bha, lada ka jia ha kaba rieh ruh em, kan paw. Em, ka Baibl ka ong ym don kaei kaei kaba la rieh ban ym paw. Mo, te ngim lah ban rieh. Ha ka Baibl, ha ka kitab u Joshua lynnong ba 7, la kren shaphang uwei u nongtuh bad uba buhrieh. Uba tuh ju nud ban pyni, u buhrieh beit em? Ju nud em ban pynpaw? U buhrieh beit. Balei? Namar ba dei ba tuh. Don uwei u briew uba kyrteng u Akhan. Kyrteng aïu? U Akhan. Ong lang bad nga, kyrteng aïu une u briew? Akhan. Une u Akhan em, U Blei la dep ong lypa ïa ki khun Israel baroh bad lyngba u Joshua ba ym bit ban shim kano kano ka tiar. Ha skul la ju hikai ne em ïa phi, lane na ïing ruh la ju hikai ne em, wat ju shim ka tiar ka bym dei jong phi? Em? Ju hikai ne? Da phi leit dukan, tang ba phi itynnad ne phi ibang, phi shim beit phi ïaid noh? Ha? Lada shu shim beit khlem siew pisa, ong kumno? Ba tuh, em? Phim lah ban ong, em, nga kham tuh, nga shu ibang te nga shu shim. Lah ban ong kumta? Ha? Ong, em, nga kham tuh namar nga thngan te nga shu shim ban bam. Lah ban ong kumta? Em, em. Ngi hap ban pan jingbit. Lada dei dukan ngi hap ban siew. Em. Hynrei une u Akhan em, u leh kumno, U Blei la dep ong lypa ba ym bit ban wanrah ei ei ruh em ki tiar. Mo? Dei ban wanrah. Hynrei une u Akhan em, u la itynnad te, u la ibang ka ksiar, rupa, kita ki jaiñ, ki itynnad em. Ba u leh kumno, u la dep tip lypa ba U Blei um shah. Hynrei u leh kumno, u mutdur ba yn don mano mano ba ïohi. Bad u wanrah to u buhrieh. Mo, u buhrieh hangta ha ïing dara jong u. Bad phi tip, haba don nongtuh em ha ïing, kum une u Akhan, hapdeng ki khun Israel, mo, ha ïing jong ki Israel, U Blei um ai ïa ki khun Israel ba kin jop. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long kiba jop ne kiba rem ne? Baroh baroh kiba don ha ka liang jong U Jisu ki dei kiei? Ki nongjop. Haba ngi don ha ka liang jong U Jisu ngi dei beit kiei? Ki nongjop. Lano lano ruh ngin ym rem. Hynrei, peit, wat lada U Blei u don ha ka liang jong kine ki khun Israel em, ki la rem ïa ka thma. Phi tip balei ki rem ïa ka thma? Namar don uwei u briew uba la leh pop. Namar u la leh pop. Bad U Blei um shah ki khun Israel ban jop. Balei? Namar bad u Joshua mo u la sngewsih, u la sngew ban duh mynsiem, u la ïam, u ong balei mo Blei me wan ïalam ïa nga hangne bad ngi baroh. Jaka ba ngin ïa jop, ngi ju jop beit, peit baroh shi katta ngi jop beit, hynrei mynta balei ngi rem noh? Hynrei U Blei hangta u ong, namar don uwei na pdeng jong me ba la leh pop. Bad hadien kata, ngan pynlyngkot ka jingïathuhkhana, phi lah ban pule na Joshua lynnong ba 7, kaba kren shaphang u Akhan. Kumno u la leh ka pop kaba tuh. U la tuh. Bad ynda la lap ba dei une u Akhan uba la tuh, u la tuh ki jaiñ, ki ksiar. Mo. Bad U Blei um mon ïa kita kiba tuh. Mo, ïa no? Ïa kiba tuh. U isih. Bad phi tip kaei ka jingbishar halor une u Akhan? Ki briew baroh em, ki ïalum ïa u Akhan. Um dei tang ïa u Akhan. Wat ïa ka family jong u Akhan baroh, ka longïing jong u Akhan baroh, ki leh kumno? Ki lynthem maw. Ki leh kumno ïa u Akhan bad ka ïing jong u? Ki ïa lynthem maw. Mutdur phi lada don ba kawang maw ïa phi, ka pang ne ym pang ne? Pang em, haduh ban da mynsaw ban mih snam ruh em, pat ka khlieh, pat ka khmut shyntur em. Bad ym dei tang uwei u maw, mutdur da ki paidbah ki la ïalum da u maw. Uwei uwei baroh, bad ki la ïa kawang maw ïa u Akhan bad kine ka ïing jong u. Bad kim hun haduh ha kata ruh. Lehse lada kawang shi kawang, kawang shi kawang maw, lah ban ïap ruh ne em? Lah ruh ban ïap em. Lehse ki la ïap ruh kita. Hynrei kim hun re, ki da thang ïa ki. Kim hun tang ban kawang maw, haduh ba ki da thang ïa ki. Bad ynda la thang ruh em, kim hun hangta ruh. Ki la kynton biang sa da u maw baheh baheh halor jong ki. Mutdur kaba i shyrkhei ne em kata ka punishment ba ki ki ïoh? Namar ba ki leh pop. Kaei ka pop ba ki ki leh? Ym dei ma ki ruh, dei tang mano? Uwei na ka ïing jong ki. Te kynmaw, ka ktien ka jong U Blei ka ong, hooid U Blei jong ngi u long ba dap da ka jingisynei, uba ïeit ïa ngi. Hynrei lada ïohi pat ïano ïano ba leh pop em, u bitar. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei jong ngi u long ruh ka ding kaba bam duh. Lada kem ding, la ju, lada shu buh phi don ka kot em, piece of paper, phi thang. Lada ka ing, phi lah ban ïoh biang? Ka lut noh em? Ka la kylla ïa u? Ka la dpei em? Mut ba bam duh. Ym don ei shuh. La bam duh. U Akhan ruh haba u tuh, ym dei tang ba ma u, hynrei ka ïing ka jong u baroh, family baroh, ki shah kawang maw, ki shah thang. Nalor kata kynton sa da u maw nalor jong ki. Em. Bad phi tharai ka la kut? Jingim jong ki la kut tang hangne? Em. Hynrei jia ïa u, pynban shaduh bymjukut, kin poi shano? Poi beit sha dujok. Bad ha dujok lei lei dang don shuh shuh kata ka ding ka bam duh noh. Em. Kaba da thang, dang thang, dang thang ïa ki haduh bymjukut. Bad ka long kaba ei kaei kaba i shyrkhei ne, da sngap kata. Hynrei lada ngi kohnguh pat da ka ktien ka jong U Blei, ngin jop. Kumba u Joshua pat, ynda ba une u Akhan em, u U la ïap noh, bad ka ïing ka jong u la ïap noh. Ki khun Israel ki la kylla bamut, ki ong ngi te ngin ym leh kumba leh u Akhan. Oh, bad U Blei u ai biang ïa ka jingjop ïa u Joshua bad ki khun Israel baroh. Kaei ka jinghikai ngi ïoh na kane? Kynmaw, phi baroh iwei pa iwei, phi ruh kiba sngap ïa ngi ha kane ka por kiba peit. Teng teng lehse ngin ong, nga leh kaei kaei kam dei ba nga shu tuh pencil te. Ne ïoh tang pencil 2 tyngka te. Am? Tang 2 tyngka te ne ïoh. Tang nga tuh. Bad lehse teng teng ong, nga ïohi ine i pisa ba hap nga shem, ngam dei te ba tuh, nga shu ïohi, ba nga shu ïohi te, ngam dei ba nga tuh, nga shu ïohi, te nga shem noh, ngam don briew te hajan, te nga shem noh ma nga. Ym don te mo mano mano ruh ban ong dei jong nga, dei jong nga. Te nga shem noh ma nga. Bad lehse ha ïing da don, da tuh doh ruh. Lehse tu ka doh la buh namta jong no re jong no em. La buh namta i bah bah ne, namta i kong kong. La buh namta papa. Hynrei phi la tuh noh tu ka doh. Kham ïoh bam shuh, tu ba dei ban ïoh bam. Em? Tu ruh dei ba tuh em. Hapoh test, ha ki exam. Khlem khreh kot, pynjrong rynang kumne. Pynjrong shane, pynheh khmat hangne. Mo phai shadien, phai shane. Peit tuh long lypa? Peit tuh. Katu ruh ka dei ba tuh. Cheating ruh ka dei kaei? Ba tuh. Em? Bad U Blei un kmen tharai da ngi leh kumta. Ngi dei ki khun jong no? Ktien jong U Blei ka ong, kat kiba ngeit ha u, la ai ki ka bor ban dei kiei? Ki khun jong U Blei. Te lada ngi dei ki khun jong U Blei, ngi dei khun jong ka jingshai ne jong ka jingdum? Jong ka jingshai, ngim don shuh katu ka krem ki nongtuh. Em? Only then U Blei u lah ban pynlong ïa ngi kiba khraw ha ka jingim. Otherwise, ka don beit kaei, ka punishment, em? Lada ngi leh kaei kaei kaba pynkheiñ ïa ka hukum ka jong U Blei. Wat ong bym don ba ïohi, ïa u Akhan ruh em, u Akhan u pyrkhat, oh, ym don ba ïohi ïa nga ba nga wanrah ne ki tiar. Ym don ba ïohi ïa nga ba nga la buhrieh hangne. Ym don ba ïohi mano mano ruh, Joshua u khlem tip, ki khun Israel ki khlem tip, wat ki bahaïing jong u ruh ym don ba tip. Hynrei mano ba tip? U Blei uba tip. Ki khmat ki jong U Blei ki don beit halor jong ngi. Ïohi beit, wat ong ba, oh, nga leh hapoh barieh, nga don marwei, ym don ba ïohi ïa nga. Hynrei mano ba ïohi? U Blei te u ïohi. Bad mano ba lah ban punish ïa ngi? Te U Blei. Mutdur, ngi kwah ban don kum ka, ban ïoh kum kata ka punishment ba u Akhan u ïoh. Bad phi teng teng lada ngi leh kano kano ka kam kaba bakla em, um dei tang, kynmaw, ïap mano, tang Akhan marwei. Ïap baroh ki family jong u em. Te kynmaw kano kano ka kam kaba ngi leh, kam dei kaba pynshitom tang ïa ngi. Ïoh bapli kine ki bahaïing jong ngi, ki family jong ngi mo, i papa jong ngi, i mei, i kong kong, ne i bah bah, ne lehse para jong phi, ne hynmen jong phi, kim tip ei ei ruh bapli. Hynrei namar ka jingleh ka jong phi marwei, kan wanrah pat ka jingbitar jong no, ka jingbitar jong U Blei halor baroh. Te lada jia pat kumta, ngi hap ban kloi ban leh kumno? Ngi hap ban kloi ban leh kumno? Ngi hap ban kloi ban pan map. Ban leh kumno? Ban pan map. Ha Ephesus lynnong ba 4 dkhot ba 20 ter ter, phi lada phin pule hangto, ka ong, uta uba ju tuh wat nym tuh shuh. Ka ong kumno? Uta uba ju tuh, tuh nym tuh shuh. Te la ju don ka por, mynno re mynno nga ngeit, wat lada ngam kylli ruh ha kane ka por. Hynrei U Blei te u la ïohi, U Blei te u tip ba la ju don ka por ba lehse, mo, ngi khlem tip, ngi ong em lei lei, ym don ba ïohi. Hynrei U Blei u la ïohi ba ngi la tuh. Hynrei mynta pat ka dei ka por ïa ngi ban leh kumno? Ban pan. Ngin pan ïa u? Ngin pan map nano? Na U Blei. Bad ngin pan map ruh. Oh, ngi dei ban phla. Ngi dei ban pan map ba nga la ju leh kumta. Bad ngin kular ïa lade bad ïa U Blei ba ngin ym leh shuh nangne shakhmat. Kumba ong Ephesus, to ai uba tuh un ym tuh shuh. Te ngin ym leh shuh kano kano ka kam kaba dei ka pop ha khmat ka jong u, jong no? Ha khmat ka jong U Blei. Namar kynmaw, lada ym don ba ïohi ruh, hynrei mano ba ïohi? U Blei. Bad U Jisu ruh dei tang hangne u da dom shisha, u da bitar shisha, dei hangno? Haba u ïohi ba ka ïing ka jong u ka la kylla long aïu? Kylla long aïu? Ka krem ki nongtuh. Dei tang hangne ba U Jisu u da dom, u da bitar, u da sngew, oh, ban leh ei ei. Ka wang lut, lun thaw lut. Te mutdur phi, ngi nud ban leit ha khmat jong uta ba dom? Ngim nud em, namar ïoh ngi shah ngat lang ha kajuh ka jingbitar. Te ngim dei ban pyndom ïa no? Ngim dei ban pyndom ïa no? Ïa U Blei. Mo. Lada ngin ym nud ban pyndom ïa U Blei em, ngin ym nud ban pyndom ïa kiwei ruh. Namar ngi tip lada ngi pyndom ïa phi, lada nga pyndom ïa papa, ne pyndom ïa i mei, lane pyndom ïa ki nonghikai, pyndom ïa ki paralok, lane hynmen, lane ki para. Lada nga pyndom ïa no ïa no, ka dei ba nga pyndom ïa no? Ïa U Blei. Namar ma ngi, kynmaw, again, sa shisien, kane ka met jong ngi dei kaei? Ka dei kaei? Ka temple ka jong U Blei. Haba ong ka temple ka jong U Blei, ka mut ka ïing kaba mane ïa U Blei. Bad ai ba kane ka met ka jong phi, hep ba ïeit baroh, sngap bha ïa kane. Ai kane ka met ka jong phi kan long kata ka ïing kaba mane ïa U Blei. Bad kumno ngi mane ïa U Blei? Da kaba kine ki kti ngi leh kumno, ngi pyndonkam ban leh kumno? Yes. Ban leh kumno? Namar, yeah, very good. Ngi donkam, ngi pyndonkam ïa kane ka kti ban leh kumno? Ban rah, ban ïaroh ïa U Trai haba ngi shad, em. Ngi mane, ngi ïaroh ïa U Trai, ngi rah ki kti ha ka jingduwai. Mo, dei namar kata ngi ju ong beit, to ngin ïa, haba ngi ong to ngin ïa duwai, ka kti jong ngi ka la long hi lade em kumne. Tang lada ngi ong duwai, lada nga leh kumne ka mut la ngi la sngewthuh lypa em ka dei ka sign aïu? Ka mut ka dei ka jingduwai. Em? Ka mut ngi la ai lypa ka sign, ka dei ka sign ban duwai. Te U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long ki briew kiba duwai. Kine ki kti ym dei ban jrong, ban leh kumno? Ban thep ha pla jong no re jong no. Ym dei kine ki kti ban jrong, ban leit thep hapoh syngkhlieh, mo, lehse don buh ei ei, buh pisa ne buh tiar, buh ei ei. Ne ban thep ha ka bag jong kiwei. Ne ban leit ban plie duli, ban sei ei ei. Mo, te phin hap ban husiar bha, kynmaw U Blei u kwah ïa ngi kane ka ïing ka jong U Blei kaba dei ka met ka jong ngi kan long beit ka ïing jong ka jingmane, ym kiei, ka krem jong ki nongtuh. Te ngin dei ban ainguh ïa U Trai lyngba kane ka ktien jong ka jinghikai ba U Blei u hikai ïa ngi ha kane ka sngi. Ba ngin kynmaw, U Blei u mon ïa nga bad ïa phi bad ïa ngi lang baroh. Ngin pyndonkam ïa kane ka ïing kaba dei ka met ka jong ngi. Mano ba la thaw ïa kane ka met? U Blei. Bad kumta ruh U Blei u kwah ban sah hangno? U kwah ban sah hangno? Hapoh dohnud jong ngi. To ngin leit ban ïeng ha kane ka por. So everyone, stand up, join your hands and close your eyes. Ngin leit ban duwai ha kane ka por baroh lang. Ngin ong, Trai Jisu, ngi wan ban ainguh ïa me ïa kane ka ktien ba me la pynsngew sha ngi, kaba long, A Trai, ka jinghikai ïa nga. Trai, nga tip ba me long U Blei ba dap da ka jingïeit, ka jingleh bha bad ka jingisynei ïa ngi baroh ki briew. Hynrei A Trai, ngi tip ruh me long U Blei uba bitar ruh haba ïohi ïa ka jingbymhok. Trai, ngi duwai, me weng na ngi ruh ïa ki jingbymhok baroh. Trai, ki jingmlien basniew kin kynriah na ngi. Trai, da shisha ngin long ki khun jong me, khun jong ka jingshai, ym jong ka jingdum. Ngin leh kaba bha ha kaba paw Bad ha kaba rieh. Trai ngi tip. Me long ruh. Ka ding ba bam duh. Hynrei A Trai, ha kane ka sngi ngi pan map lada ngi ju mlien kino kino ki jingbymhok ba ngi la leh ha khmat jong me. Trai, pynthymmai ïa nga ha kane ka sngi. Nga duwai bad nga pan bor Mynsiem Bakhuid jong me ban pynkhuid ïa nga ruh ïa ki jinglong me me sait khuid, ka ban long kat kaba nga leh ban pynsngewbha, ban pynkmen, ban pynsarong ïa me. Wat ai kaei kaei ruh kaba nga kren, kaba nga pyrkhat, kaba nga peit, kaba nga sngap, lane ba nga leh, kan wanrah ka jingbitar jong me ha nga lymne ha ka ïing jong nga. Trai, nga aiti sha me ka jingim jong nga. Ïalam A Trai katkum ka mon jong me, katkum ka ktien jong me. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai ngi pan. Amen. Isaiah 40, 31. Ngin mareh ngin ym sngewthait, ngin ïaid ngin ym sngewaiñ, kat kaba la pynthymmai bor na U Trai. Na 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 na. Nga ngeit skhem ba phi la ïoh jingkyrkhu. Ngin sa ïashim biang ha kawei ka por. Bye.